Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837272667 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Da ka jingangnud ban wanrah ïa ka jingitynnad bad ka jingbeit ka rukom pynïeng kali bad ka rukom pynïaid ïa ki kali hapdeng ka sor Nongpoh ha Ri Bhoi District, mynta ka sngi ki bor shnong ka Dorbar Shnong Mawroh ryngkat ki bor shnong ka Dorbar Shnong Nongpoh, da ka jingïasyllok jong ki bor pulit pynïaid kali ka Nongpoh Police Station, ki la pynlong ïa ka jingjurip ban pyntreikam biang ïa ka aiñ kaba la thaw da ki bor pynïaid district ha Ri Bhoi na ka bynta ka jingpynïeng kali bad ka jingpynïaid kali hapdeng ka sor Nongpoh, ha kaba yn pynlong ïa ki service road katto katne da ki no entry kumba la leh ha ki snem kiba la leit. Lah ban kdew ba katto katne por hadien ba la pynbna ïa ki jingpynbeit ïa ka rukom ïaid kali bad pynïeng kali, ka la don ka jingbeit bad ka jingkohnguh na ki nongñiah kali, kynthup naduh ki kali jong ki riew shimet bad ki kali kiba kamai. Hynrei ym lah ban ïakynmaw shuh ba naduh mynno pat ba jah ki signboard no entry kiba la buh ha ki jaka ba yn ym shah ban rung kali. Bad kane ka aiñ pynïaid kali ruh ka khlem treikam shuh, bad ki bor pulit ba pynïaid kali ruh kim shym la pyntreikam shuh ïa kane ka aiñ. Hynrei mynta ka sngi pat da ka jingsngewkhia halor ka jingleh mon jong ki paidbah ban rung ban mih kat shaba ki donkam ban leit ne ban pynïeng, kaba la thaw pat ka jingsahkut ki kali ba leit ba wan bad ka jinglong bad ka jingbym itynnad jong ka sor Nongpoh, la pynlong biang ïa ka jingjurip ban pynthymmai biang ïa kane ka aiñ kaba la don lypa, ha kaba ki bor pulit pynïaid kali na Nongpoh Police Station kin sdang biang ban buh da ki signboard no entry ha ki jaka ban khang bad kane kan treikam noh shen. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki bor pulit pynïaid kali ki la ong da kaba kynthoh ruh ba ka jingbym pyrkhat jong ki nongñiah kali kamai, khamtam ban kyntiew bad ban pynhiar ïa ki passenger kiba leit kiba wan, ka dei kawei ka jingmih ka jingdheng kali ha sor Nongpoh. Ka rukom pynïeng ki auto kiba kamai ha sor Nongpoh ka long kaba khlem akor bad ym burom ïa kiwei pat ki kali kiba leit kiba wan. Da kaba ong ruh ba ka surok ka dei jong u paidbah nongleit nongwan bad ym ju dei ban ïeng kat haba mon ne kat haba donkam, hynrei dei ban peit bha ïa ka jaka pynïeng la ka wit ne em ïa kiwei pat. Da kaba kyntu ruh ba baroh dei ban ai ïa ka jingtreilang khnang ba ka sor Nongpoh ha Ri Bhoi District kan long kaba itynnad bad kan don hapdeng ka suk ka saiñ. Nalor ka jingdon jong ki bor pulit ha kane ka sngi, la don lang ruh ki nongïalam shnong na kine ki artylli ki shnong kiba kynthup ïa u Bah Open Lyngdoh, u Rangbah Shnong ka shnong Mawroh, nangta u Bah Denzil Rymbai uba dei u Organizing Secretary ka Dorbar Shnong Nongpoh, u Bah Hoping Sylliang u dkhot jong ka Dorbar Shnong Nongpoh, u Bah Marcus Martin u President jong ka seng ki nongñiah auto, lem bad kiwei kiwei. Kaba nyngkong nga ai khublei ïa phi ki media namar ba la ïarap ïa ngi na ka por sha por ban pynshai lane ai kum awareness program ïa kane ka thaiñ ka dong ki phang kine kiba ñiah kali, rai kali. Te kaba nyngkong nga long kyrpad jur ïa ki nongñiah auto bad ïa ki nongñiah scooty, ñiah bike. Ka long ha ka nongrim kaba phi dei ban sngewthuh bad phi dei ban bat ïa kaei ba ngi batai bad ngi pynshai phi ha kane ka por. Ki scooty lane ki bike kin ym lah ban ïeng ha jaka ïeng jong ki auto. Bad ki auto ruh kumjuh kim lah ban ïeng ha jaka jong ki sumo lane jong ki taxi. Ka long kumta, ki la don ka bynta ba ki la pynbynta da kane ka shnong, ka shnong Mawroh bad shnong Nongpoh ki la ïa buh naduh ka por jong i Madam DC ar phawa da kaba burom ong i la buh, la ryntih ïa kita ki rule ki aiñ ban ïeng kita ki jaka. Ka sumo ka la ïeng na, ki la buh na ki dak ba la buh nangne, nangne shato nangto shato ki la kdew lut ïa kita ki bynta ki dei ban ïeng ban ap passenger, ban thep passenger. Te sngewbha ban bud ryntih ïa kane ba nga kyrpad jur ïa phi ba phi dei ban ïeng ha ka stand jong phi, phi dei ban pynhiar passenger ha ka stand jong phi, khnang ba ban lait na kano ka jingshah block lane ban lait na kano ka jingtyngkhuh bad u briew lane bad no bad no, ban ïada na ka jingma bad ka jingmynsaw. Te Khamtam ruh kine ki kali private ruh kim dei ban leit ïeng sha jaka ïeng jong ki auto bad ki taxi bad ki sumo. Nga kyrpad jur ïa phi ko trai kali jong ka kari shimet, sngewbha to bud bad kynguh ïa kane kaei kaba ki nongïalam jong kane ka dong bad ka thaiñ Nongpoh jong ngi haba ki la kren ha shuwa jong nga, ki la batai ha shuwa jong nga. Te phi ruh kumjuh to sngew bad to bud ïa ki ba phim dei ban kheiñ lane phim dei ban leh khlem akor ïa kaei kaba ki la buh ryntih khnang ban suk ma nga ma phi bad ki nongleit nongwan kiba na jan bad ki na jngai. Lada ma nga ma phi ngim nang wan burom ka mut ngi thad bad ngi die akor ïa ka shnong ka thaw la jong bad ngim lah ban pyni ïa ka kor ka nuksa kaba bha. Te khnang ban lait na kine kiei baroh ngi hap ban burom ban kynguh ïa kaei ka shnong ka la buh ryntih bad ïa kaei ba ki police department ki la pynïaid. Phi dei ban kohnguh bad phi dei ban ngeit. Wat lada phi don ka kam kaba long urgent ruh, at least lada phi sngew burom, lada don ki police phi ong, ei sngewbha shah ïa nga khyndiat, phim dei ban pan jingbit. Hangno hangno ka don kata ka hok jong phi ban kren ïano ïano ruh. Te lada phi don kum kita ka kor burom, ka mut ka shnong ka thaw ka long kaba ïaid beit, ba ïaid ryntih bad ka long kaba suk ba saiñ ha ka kamai kajih, ha ka khaïi ka pateng, ha ka leit ka wan, ha ka ïoh ka kot jong ngi ka nang kiew ka nang roi shakhmat. Kumjuh ruh sa shisien pat nga kyrpad jur shisha kine ki driver ba ñiah ïa ki auto ba ki long kham palat bad kham leh donbor hangne hapoh thaiñ bad ki dong jong ngi hangne Nongpoh, khamtam hangne Nongpoh Point. Ki dang long kiba khlem akor haduh katta katta, ki bym ju tip, ki briew ki leit ki wan ne kiwei kali ki leit, ki heh ki haiñ kim ju tip, kim ju burom bad kim ju tip, ki block bad ki ïaid khlem akor, khlem da peit sha ka diang sha ka mon. Bad ka jingshisha kam dei ka lynti ba kin phai, dei ka la shu phai jubor khlem da peit ïano ïano ruh. Sngew ba tang ba don tang ka kali jong ki, hynrei kim pyrkhat pat ka kali kiba wan nadien shakhmat, kine kiba ïaid kiba bun, ki sahep ki don, madam ki don, khynnah skul ki don, hynrei ïa kita kim shym la ñiewkor bad kim shym la kheiñkor ïa ki. Ki la shu phai katba mon kali, lada tyngkhuh mat tyngkhuh, ki peit ki peit ki peit, la shu tynrah shah tynrah. Ngam kwah ba kan long kumne. Ta ka daw nga kyrpad ïa ki nongñiah auto ba kin sngewbha, ba kin bud ryntih, ba kumba i uwei na ki dkhot jong ka shnong hangne Nongpoh, ba dei i dkhot jong ka dorbar, ki la batai mynne kumba 5 meter ka dei ban pyllait ïa kane ka surok, khnang ba paidbah paidlang kin ïoh ban leit suk wan suk, khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia pynsih, ban kan ym don kano kano ka jingwit jingwa ïa ki beh ki jat, ïa ki tymmen ki kro, ïa ki khynnah skul khamtam. Te ïa kane nga kyrpad jur ïa phi shisha shisha ko ki nongñiah auto, to burom bad to ñiewkor ïa ki. Bad khamtam ruh sa shisien pan kynmaw shaphang ki no entry, nga da batai bniah ïa phi katkum ba i Bah Deng Kol mynne i dei president jong ka association i la batai, hynrei la kata nga da kham batai shuh shuh namar hooid ïa ki rule ka aiñ la buh naduh ki por 2017. Te ngi la bud katto katne por, hynrei kaei ka jingeh ka wan na ka liang traffic branch jong ngi, la bun sien ngi ïatyngkhuh bad ki briew kiba long ba ïaleh pyrshah bad ka aiñ. Lada ma ngi ngi leh pyrshah bad ka aiñ, haba kut ïa wai ka mut ngi da lade ngi hap ban surrender. Dei kata ka daw ka jingeh ka wan, ngi la pyrshang ban kem ban bat ïa kiba ïaid no entry, ba pynkheiñ aiñ, hynrei ynda la poi ha ka khep ka ban fine, ïa ngam don pisa. Da ym don pisa, ki buh kali, ki long kiei kiei kiba nang ïaleh pyrshah, ba nang pynsih shuh ïa ngi. Te ngim kwah ba ma ngi na ka liang jong ngi traffic branch Nongpoh, ngim kwah ba ngin long mawjynthut hapdeng jong ki paidbah. Ngi long, ngi long ki nongsynshar, ki nongpynïaid ïa ki paidbah, hynrei ngi long mawjynthut, ngim kwah. Mynta ka daw shipor mynta ngi la sangeh namar ba ki paidbah katto katne ki long kiba leh pyrshah ïa ngi ki traffic police ba don hangne Nongpoh, bad pynïaid ïa ka suk ka saiñ, ïa ka leit ka wan, ïa ka kamai kajih jong ki riew paidbah hangne hapoh ki dong ki thaiñ Nongpoh town jong ngi ha kine ki sngi ba mynta. Te nga kyrpad ïa phi ki riew shimet ba don kali bad kiba kamai kali ruh kumjuh, ki dei ban burom, ki dei ban tip ba kane ka surok kam dei ka surok jong nga ko jong phi, ka dei ka surok u paidbah. Ba phi dei ban burom, phi dei ban kohnguh ïa kaei ba ka shnong ki la pynïaid, ïa kaei ka na ka liang jong ka police department ruh phi dei ban kohnguh. Ym dei ba phi shu leh katba mon. Phi sngew ba ka kam ba phi mut ban kam ba ka dei ka surok jong phi. Em, kam dei ka surok jong phi, ka dei ka surok jong paidbah. Te ba phi shu ba dei ka surok paidbah, ki nongleit nongwan ki hajar ngut, ki lak ngut ki don, te dei burom wei wei. ba phim dei ban khang lane ban block ïano ïano. Kam dei ka hok ba phin block ïano ïano. Phi dei ban pyllait, lada i phi block kali jong phi, la wan mano mano, phi hap ban weng kali jong phi, ym donkam ban ong da ki pulit, ym donkam na ki shnong. Phi dei ban don ka bor ban sngewthuh, phi dei ban don ka bor kaba jingmut jingpyrkhat kaba sngewlem bad sngewrit na bynta jong kiwei. Te ka no entry ka long kumne, sa shisien pat ngan pynkynmaw ïa phi ba naduh ka service lane, naduh Alpha haduh Nongpoh Point, ka mut ka no entry, ka mut kane naduh mynstep haduh mynmiet. Ba ki scooty kim lah ban ïaid, ki auto kim lah ban ïaid, ki sumo kim lah ban ïaid, kino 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 kali kim lah ban ïaid. Ka la shu long lei tang one way, na Nongpoh Point sha Pahamsyiem Point ki lah ban ïaid. Hynrei ban wan rung na Alpha sha Nongpoh Point, sngewbha wat nym ïaid bad sngewbha wat nym rung bad sngewbha wat pynkheiñ ïa ka no entry. Kumba ka town committee ka la pynbeit, kumba ka Nongpoh Dorbar Shnong ka la pynbeit, to kohnguh bad bud ïa ki kaei ba ki la buh khnang ba ban lait ban ïada na bynta ka jingblock, na bynta ka jingjynjar jong ki nongleit nongwan. Lada phi block, katno ka long kaba dkoh bad ka long kaba ka don ka jingeh na bynta ban leit da kine kali kaba dei hok ban leit ban kit nongpang, ban kit jhur, ban kit kino kino ka jingdonkam jong ki. Te sa kaba ar ka no entry ka long kumne. Ka no entry kaba ar ka long from State Bank of India to Pahamsyiem Junction. Ka mut nangne na Nongpoh Point shaduh Pahamsyiem service lane, ka mut kaba sha mihngi. Kane ruh ka dei no entry. Kane ka long baroh shi sngi ba phim lah ban rung ha kine ki service lane. Hangne ruh kajuh sa kaba no entry kaba lai, kane na from Nongpoh stand sumo, ka mut kaba dei nangne shaduh petrol pump. Ka mut kane ruh baroh shi sngi ki scooty, ki bike ter ter, kiwei kali kim lah ban rung. Sngewbha ïa bud ryntih ïa kine kiei ba ngi la kren ba ngi batai shai phi, khnang ba phin sngewthuh, khnang ba phin tip. La ïoh phi ong shai sngi phin wad daw ïa ngi ki pulit ba dei peit ïa kane. Bad i mar shnong ïong ngi ngam tip. Wat sngewbha kum kita ngi tin. Ong kyrpad ïa phi. Wat ïong bam tip ngi la pynshai khnang ïa phi. To leh bad bud ïa kine kiei ba ngi la pynshai paidbah ïa phi mynta ka sngi. Ha no entry kaba saw ka mut na DC Junction haduh Nongpoh Point, kane ka dei no entry. Kane bad miet bad sngi. Te sngewbha ba kine kiba don kali scooty, bike ter ter, sumo, baroh i kali kin ym lah ban ïaid naduh mynstep haduh mynmiet kumba 8, 9 baje. Kane ka dei no entry kaba la ïalam pynbeit ryntih bad la pass ïa ka order na i Madam R Kurbah, i dei DC jong ka Ri Bhoi District ha kato ka por. Te kumjuh ki shnong bad ki thaw ki kwah ban pynim biang ïa kine ki rul ki aiñ kiba ki la kren bad ki la buh. Te ai ba kane kan ïaid shakhmat ba ïa ngi mynta ki la ban shet ïa kaei ba ngi leh. Ngi ruh ngin bud ryntih ïa kaei ba ki donkam ki jingeh, ngi la ïarap ïa ki bad ngin hap ban ïarap ïa ki ïa kaei ba ki la donkam, namar ba ka block hi bunsien ïa ki kali hangno hangno ruh ka long pynjynjar ïa nongleit nongwan, ka pyndkoh ïa ka rukom treikam treijam. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi. Ryngkat ka jingdon lang jong ka Dorbar Shnong Nongpoh, ryngkat bad ka jingdon lang jong u President jong ka Auto Association, te na ka liang jong ngi ka Dorbar Shnong Mawroh ngi kyrpad jur ba kumba ki la kine ki rangbah ki la kren shakhmat ba ki paidbah nongwan sha kane ka headquarter hangne ha Nongpoh ba kin sngewbha ban ïa bud ryntih ïa kaei kaba ma ki ki la ïa pynbeit. Bad kane ka entry point kaba leit sha kane ka line Mawroh ka ngi kyrpad ba kan long kaba kylluid, kaba kylluid, ba kam dei ban ïeng kali ha baroh arliang kine ki surok. Bad nangne haduh ha Saint Paul ngi la buh ïa ka no entry na ka liang jong ka Dorbar Shnong ryngkat bad ka jingsngewthuh jingmut bad ka police department. Naduh ka baroh shi sngi ngi la pynong, ngi la na ka liang Dorbar Shnong ngi la pynbeit ba ïa kawei ka jaka kiba wan donkam shane na ka bynta ka ïew ka hat, na ka bynta kano kano ka kam, kin sngewbha ban leit buh ïa ka kali jong ki ha kata ka jaka kaba ngi la pynbeit kyrpang. Te nangne shakhmat ngi kyrpad ïa ki paidbah baroh khoit, khamtam eh ïa ki driver jong ki kali private, jong ki sumo, taxi, auto, baroh khoit ba ngin sngewbha ban ïa bud ryntih ïa kaei kaba ngi la ïa pynbeit lang mynta. Namar kane ka dei kaei kaei ka rai kaba la rai naduh u 2017. Te kata daw ngi hap ban ïa pynbeit biang mynta ïa kaei kaba ngi la ïa pynbeit ha ki por kiba mynshuwa. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingwit ka jingwa lane ka jingjynjar lashai lashisngi, khamtam lei lei hapoh kane ka area Nongpoh. Katkum ka jingïamir jingmut, ngi la don lypa ka plan kaba ha u snem 2017 ban pynbeit ïa ki parking jong ki commercial bad kumjuh ki private. Te hadien ba ngi la ïa peit bha, ba ngi sngew ba ngi donkam ban pynim ban pynthymmai ïa kato ka plan, ban pyndonkam ïa kato ka plan ha kata ka rukom kaba ryntih khnang ba un suk paidbah ka leit ka wan. Te ïa ka jingpynkylla kaba thymmai ka long tang katne ba kine ki saw liang, kine ki service lane saw liang ba na kane ka point shatai 5 meter kano kan dei ka no parking zone, kumjuh nangne shatai kan don ka no parking zone, kumjuh shatai shiliang surok ba kan dei restaurant ruh kan dei ka no parking zone, bad kumjuh shatai jaka ba ïoh auto ruh 5 meter shatai kan don ka no parking zone. Khnang ba kan long kan suk, kan long free ka jaka ha ka leit ka wan. Hooid, ngi sngewbha ba ngi hap ban pdiang ïa kaei kaba ki na ka liang ki dorbar shnong ki wan ban approach ba ngin pynlong ïa ka Nongpoh ban pynkhlaiñ ïa ka. Shi kata ïa ka don ki por mynshuwa ba 2017 na ka liang DC la dep khot ïa ngi ban implement ïa kine ki parking wai. Te ngi la dep ban implement ïa ki. Kata ka long ba nangne ba ngi ïeng sha jrong ka long ba parking saidan shaneng. Te kane ka dei no parking zone. Te sha sharum pat ka dei Nongpoh to Shangmangla. Kata ki area. Te kane area ka mut sha kamon ka dang sha kadiang ka ba silo ba kane ka ban pynclear ka 5 meter ka tu ha kam shim la don, hynrei temporary namar ba ngi la don ïa kine ki parking mynshuwa ngi shu buh tang aja tang just temporary. Kam pynlong permanent. Te sa kynmaw ruh paidbah ka long ba ha 2017 ngi la dep ban pdiang ban pynkhlaiñ ïa kane ka Nongpoh Town. Da kaba pynlong ïa kine ki bynta ka long ba no entry na Alpha shane, no entry na Alpha School shane, bad ban lum sha sha petrol pump opposite DC ka no entry. Ban rung nangne ka Lad Sajiar sha thanat long no entry. Kam entry ka mut kan long beit tang na Pamsing sha DC office. Kata ka dei ka jingpynbeit kaba mynshuwa. Te ki local taxi ki don la ki bynta bynta, ka mut ki Umsning ki don hapoh MUDA complex hangtei. Bad jong ki Umden, te ki Byrnihat ki don lang bad ki hangtei. Mo sha ka liang ka diang la dang ïa Guwahati. Ki sumo ki don bad hangne khmat building ba bok. Te kata ka dei ba ngi la pynbeit bad ban provide ïa kine ki ka road safety na bynta paidbah. Te kine ki area ka mut kin clear beit. Ngi la da weng ïa ki stand auto kaba ngi ju buh parking ka por sha ka por na parking jong ka Nongpoh to Hambir Nongkra. Ngi la da weng ngi la rah hangtei ha pyrshah ïing jong i Bah Lambok Kumbai. Kata ka dei ba ngi shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynclear ban pynsuk ïa ki paidbah ka leit ka wan. Hynrei nga kyntu ruh ïa ki driver auto ba kane kam dei ka jaka kaba phin ïa ïeng kyllum, lane ba phin long kyllum jaka ïeng. Hynrei la ban check ïa phi ka long ba kane ka parking ba phi hap ban rung ba hap ban ïeng ïa phi ka long ba ban suk ba phin thep passenger lane. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.